Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kajingyay syak pendik jong kipat ba kasi balet bawan, kam tam ha kakit ka ba lingba ka surak, langpi, kampaduli, kala penlong ya ka New Trap Youth Council, Rimuliang Circle, bahkan penpau ya kajing sngok ya ka bajur. Kinongket kam ke HYC Rimuliang Circle, ha kajing don nang ru kinongket kam na ke HYC West Khasi Hills, ha kasi thok diang katayo kilalit ban IT ya kajing thok, show EDC ke West Khasi Hills, Bandawa, buun shim kia bat tuklar lem, halor katay ka benta. Syuk-syuk kila penpau ru ba, kajing net ban ujor jong ka HYC Shiki Board District, kadai ru hadin bakla syat yuak sngow ya kajing uat jing nam jong kipat ba. Halor kajing yay pendik jong ki pulet ka Assam, ya ki beriu ki bayat bayeng, kam tam ya ki bakit ya ki marep, banet dia syayaw, baru bawan kit ya ki mar ki mata, la kalong kum ki tiar yang tiar sem, hakba kini ki pulet ka Assam, ki aidaw da kum ni da kum tay, pat don ru ki khap ba ki beriu ka Assam, ki bakam kum ki pulet, kalem ka uniform, ki judawa pisana ki, bat don ru ki kali ki basyak kem, bat penrung ki esru kum ju. Kum ta halor kani ka phang ka HYC ka dawana ka sor ka jela, bat nakatanat pulet, baki day ban shem kya halor kani ka jing baki pat ba kaput kia kendu, bat kila kenturu ya UDC bat SP ka West Khasi Hills, baki niya keren ba UDC bat SP jong ka Kamrup Assam, banlat ka jingmi kinu-kinu ki jingja basungusi. Hadin bagal ami ka kenrum kenram habaya day bat kayang hang teh hapo langpi area. Nagliang juga jongi ka SOC ni pha da jing tho ha Deputy Commissioner ba untuk larlem halor ka jingyai pendik jong kine ki polis jong Assam ya kayang jong ki beri jongi hang teh jaka kam tam ki bakit baba ki mar ki mata lingba ka teh ka surop kampaduli langpi. Hadin bangi la sayo sngaw la bun tili kisnam bakite ki polis jong ka Assam ki shadle be kini ki kam ban kunwit ki bayaj bayang bakit ki mar ki mata la ki dei kali ba hersha sayo ban ledi ki mar kum kising baki we la ki dei kali ki bawan kalur bawan ki de ki mar ki mata la ki dei ki mar ying ki marsam kum ta terter na kaliang jong ki polis jong ka Assam ki sat penwit da ka baki aidaw kum ni kum tai da ka baki pan pisa ki don ki kali la ngambakla hakini kisnam ki balai ki kali ki bakit ki maryeng kum ki siap ki ma kum ta terter ki kam ki register ki kali ki haban siu haduk ki kuna ki bakot ki san phone ru pojar kani ka penlong ngi kum ka seng ba ka pen isat mat habang ipej ban yo sngaw kum kini ki AKA ki ba kini ki polis jong Assam ki sim kabu badala jong ka khmat badala jong ki skor ba dang menin hakan riu tarik na kaliang ka jongi ngi dangwan na yo jong ka Assam ban thit ki mar ki mata ban kit kini polis jong ka Assam kila abat kila talasi ka kali jongi hapdeng ke jing bu ai tanglang jong ki penon kam da ki briu ki badai nang tu na snong katam tu ki bri pini pali ban be ki kali jongi ndrei na kaliang ke jongi wala kataru ngi yang ban ngi mi thu ba ki de polis ma ki wan klem ko uniform bat klem ki kali reason number ke badai na ka polis department jong Assam. Jadi halar kata kanongrim bangi kala don ke jingi pen ibor ba ke jingya jingyania sipor bar hadin kata ban kaliang jong polis jong Assam ulas dang ban pen i da ka ba kamting ulah se da ru da kitiar ki ban kendang yengi ka ketika sengi reina kaliang ke jongi klem da salia kala don ke jingyania ban ngalalai phat hakata ka kunta bat hadin kata ulara no kali jong asa thanat Assam te tangkom ta ngalej ban ujor au IC jong kalang pi idikam jong Meghalaya ban kaliang jong IC ngai khuble bulu simkia ketika kam bula lej ban penbej ban klem kano ka daw klem kino ki ai nomor bangi ki dia kamar ka badai kamar bam bangi wan siwan tadana yo Assam berulah pelaj halor ka jing ya keren jong UIC jong ka Meghalaya tedai halor ka ni ka benta bangi ngila yo sngaw lepan ngila yo i ba kini ki polis jong Assam pilek daga ne ka ju ka lenti ban pin ban thawi ka jing klumar nomor bangi ngidang ap khmi lenti ba hadu enda kila deban ya penbej ya kani ka wat ka baar tenrei kani ka jingle jong kini polis jong Assam apen long penban ba ngingin ya long so pedung nomor ka jing penon kam jong ki da kini ki briu lokal nang tu nasyong kam tam kini pali ki ban pendik ini ki briu jong ki bayaj bayang tu ka jaka tengi na kaliang jong ngi kerpat ya ka District Administration kepada ka Police Department bakin sim khialam bakin tuklar bakin keren ya Deputy Commissioner jong ka Assam bakum juru SP jong ka Assam bakin kinla AA kini ki police jong kene ka langpi
alpo sangtai kadang bakan wanra ya kajing ya shong suk shong san kajing long shangan ki paradok prasnam jungi ki besong basa tu hajaka khamtam ba lada ki yaile shela ikini ki jaka nakaliang jungi kum ka sangrung sim na ka wei kalenti ba nakaliang jungi ro ni kren ka basai ba kini pali kim laban im tang tu lumpung i barit jongki ki habya yang ding ba uput usam ding ba kisno ki thau ki jongi lada maki ki yaile ikibri jongi ngiru ngimban se bangi habla lang ki andai nakaliang jungi warla kataru ngimko aban pen i da kanu ka jing thau gi jing klumar ring chukurpat ki ber wadai khami jong district khamtam ka police department bakini pen bai kham ploy gani ka kam but warla kataru ngim safa da ka jing tho ban ujor persya yakini ki police ki ba smart ban le duty claim uniform bat ha ka jing bu ai tanglang jongki sha u oc ban sha jangte hapo boko asam